Kublai pi baro shkatuk Khubor Joni ka Don Bosco Media Network. Tine page ki mat ki bakongsan. Lingba ki MLA jong ki constituency en pen klanya ka jingai tika. En wan jungo umintri ki kampo yeng ya ka Jylla Meghalaya. Shen en pendep shnano ya ka State of Art Diagnostic Center ha pasture ALHEC. Pediang ki nong shong shnong nyomer upper Shillong ya ka jin pen he surok tangba mde ban pompathari ki ding. Batang ka ktien kular ka sarkar Henry Bon balale lindet ka sarkar ki than khapot dam ki suchang. Tementang ini page ki Khubor ki bakambanya. Menteri ka tanat ka kot ka khia balakren hadien jong ka review meeting ula konturu ye ki dekot ka yeng dorbar thau ain ka Meghalaya bakin penslur ki pai ba ban wan she mega tika ban banyadan ka jing sapriang oknyang jing pang COVID-19. Tu ye MLA baro bakin khat ka meeting hagi konsulsi lajong bakin kerpa daga benta ban a yang vaksin hagi konsulsi befer jong ki MLA jong. Menteri ka kot ka khia uba ALHEC mentang singiu lai thu ba menteri ki kampo yeng ka sarkar kmi u Amit Shah un wan jongoi ka Meghalaya ha ka tayo ba ar jong un naitung mentau snem. Habakran ki nong thok Khubor ulai thu bahadu menta empat chimyo ki jingte batikna halor ka ni ka jingwan jongo jong menteri ka sarkar kmi ya ka Meghalaya. We issue our agenda to discuss this, but only today we have got the information. This is information I was giving to you, but definitely we will discuss. Some agenda will be there to discuss about the visit of our Honorable Amit Shah ji, the Union Minister for Home. They have not indicated anything, but definitely we are going to inform the government. I have not asked for how many days will be here, but it is coming likely on the second week of July. Menteri jong katanat ka kot ka khia uba Alexander ALHEC haka arpulai tarik mentau benai jilio ar hajar arpoi ula hiar jure be ka jingshnai ka State of Art Diagnostic Center ka badon ha pasture laumali Shillong khnang ban pintikna baka jingshnai ka ni ka jaka ai jing sumari ki pai ba nong shong shnong ka dei ban dep no la kumnu hapo unu snem ar hajar arpoi shwa baka Jylla Meghalaya kan jam sha umau mer ban rakhe ka jing dap san post nem kinti haka jing yoy ka Jylla ka bapura ka ban salong ho snem ar hajar arpo ar. Haka jing ekran berkilap sai Khubor uba ALHEC ulai tho baka jing shna ka State of Art Diagnostic Center kalong ban pen sub bat ban pen bentoi ki nong pang ki badon kam ban le test na ka banta ki jat jing pang bapher or a major project of our government, of our state government. The major project is like this. So now we have like state assembly, that is also a major project. We have other project of other department, but I will not talk for the other department. I'm talking only the major project of the health department today, and also the other project, like sick pack that Shillong Arts of Performance Arts. That also we are going to complete to celebrate the statehood of Golden Jubilee celebration of our statehood. So today we went for the inspection of the State of Art Diagnostic Center there at Pasteur Institute. The work almost has been completed to almost for 80%, and we are ready now also to function, but we are not going to function now because of the COVID situation. But we have already installed many machines like the biochemistry, immunochemistry, hematology, and clinical pathology has been installed in that State of Art Diagnostic Center. That is the contribution from the Suraksha Salvia, Global Salvia. That is we are a partner of the government, the outsourcing partner of the government. So this is already installed by the Salvia Global Suraksha company for all this machine, and are ready now also. In a week time also, we can be ready for 700 kind of testing can be done now. But we are not going to start immediately. But soon, that also is a part of the Golden Jubilee celebration, because this is the one of the major project of the state government. We got from the NESIT, that is for the equipment and all 20 crores. That is the tender has been called. Then we have spent almost about 4 crores for the construction. That is the investment of the state government. Then the rest, also the partner also have invested, which I have already mentioned, I have already told you about the machineries which is already installed.
Kinong song snong ka hinyaw mer jong ka tany upper Shillong, menta ka sing kilaong, bagi pediang ya ka jing pen kelas surok ba ya ka surok hapleng sherpi bat tamabil. Hinrei kim sngau day pat ban pomi ki dieng da ki hajar tali, tang ban pen urlong ya ka ni ka jing temu. Kani ka jing ong jong kini kinong song snong ka long hadien baka sorkar jela, kala syakan ta ajur halor ka jing pen klem da ka tenat PWD, but National Highway Infrastructure Development Corporation Limited, ki ba don binta ban pen kelas surok ba ya ka ni ka surok. Habakran kilap tay Khubor, Secretary jong ka Sanshnong Youth Welfare Organization, uba Lionel nong klau ula ay jingmut, bakan bah lada ka sorkar ka penay ka ni ka surok ka badon menta, bat ka jing pom ding kan long tang ka tukan ni tali. Ni nakaliang jungi ki nong song jong ni ka than. Ni la tha na ka jing tho sa ka PWD department. Bakan ya na ka ni ka surok ka barin. Kamun nakanika junction jong Elephant Falls kadan ka surok ka banlet sa Mauplang mat kadan ka surok ka banlet sa Mili. Di lada day baka sorkar kasnap ya ka jing ay ka jing mut ka jing ka jing pomding kam da julor ka do ka namar ba kanika deka ka balong pau kadan tang ka bahan pak ni teri Karba haba via compare pada ya kan ka surak ka banay semua lang kalalong kung masih kilometer ta jadi tumbi bat bro arya ti hakajing sisa ka sarkar kala day banyag na kan ka surak ka banay kaladan kajing tip na nang tay kalong ba ka sarkar kamtre banyag kan ka surun kalong ba tiang ba ka composition kala bol palat ng kajing ti hakajing sisa la hakapuan ka bakisnay kini project dari bani ilupa kini kita di bakin penhap na ka project nakabentaban si kini composition tingam tip nakaika dapat dia bakwa banyag nakali ka surat mo lang nakajing siya kadi ko bat nangigi bat nakali ka jong nila nang mud ba kanya dengan ni surat kemudian mungkin hadin nila ay kini project kidan PM ndai kani ka jing nya jong ni ka jing sim jong ni ka mau pulang road kalau tang gamba kilometer itu sa shift yang pada setai kalau ayat ni ka kalau ayat ni kalau apa yang ni hapom lom PEC ka phai no pada sa kani ka snong bani ayat ni ka snong bani kam hanga kariu kun thai ru temen tengas ngau gamba ngila temen hnai kacing mentoy tengas ngau kan wan namar hakale yau kole han te ki batrai ki kena school ki laj na ka blok mo kas ngau ka kaya rap kanyangi bandon kan surong te la dom pen khalem ki ding kam no ken la ban snai tar surong kacing mut cengna ka de kata te ngas ngau ka don cing mentoy lada kan wan kan surong bat dei ban pen khalem kanyi ki ding hanga te Nsina akong naku, tak surok ng kalam kideng. Nakapor sa kapor, ki jaka bakapot ki ngat ki jing ke baharukom. Ka jing pentut na ki pulit bat bor penyaj ka jela Asam, ki mi man kapor. Ka jing u jong kinong shong snong ha ki kapot ru ki la poiling ba kinong elam ba kinong mi kman. Hapo ka jing lam jong u MLA ka 4th mo ka yaw constituency unujor ki sungo, bat ki rang ba snong na ki time border sabah bat ki wei. Habakran kilap tay Khubor udam ki sucyang urang ba snong ka khat khasla ula pen pau ka jing dawa ki nong shong snong banyo jing ya dana ka sarkar Meghalaya. Ula yethoru ban kaliang jong Chief Minister ula kular ban le ai halor kani. Habakran bikin nong tok Khubor na kaliang jong Chief Minister ula ong bula adep ya kren ka sarkar Assam ban pin sangeno ya kani ka police outpost hasnong Sabah. Mi kumolong munta nama pekno nagaliang jong ngi respect ya ga status quo. Mangila dabi kren syai bar sarkar Assam ba hagajing yede ban set up police outpost ngim dei ban tikap. Nagaliang jong Assam rukam dei ban tikap nagaliang jong ngi dei ban le. Iga police department no iga home department. Te iga bangi kren ta ketiga police outpost sampai apo barato. Kami ko iga bordara outpost sampai apo Shillong Sabah. But nagaliang jongi nagaliang jonga mikmat nagaliang jongi nang Shillong girang ba Shillong ba fair
yang scam nganong rim bagi ni persyak ia kan ke jingle jong sarkar asam kalau ke jingsna jong kai ke tiga pos pok Shillong Sabah nama kum bagi baka katkum ka status quo ke jing kren ba nakaliang jong government of Assam kamde ban le ye kum gini ki kam kham tam e haban shna ye ka police pos pok ka pot usam jong ka Meghalaya jong kacing i temot lada em cái tega lada aku sai tai khap ka Sabah khap ka Shillong share khat ka sla một chipun kacing i ne bhal lada i ku chong ku sa sai tai i ku nang pen em kam ka deng lada i man da ong a deng hang din le da em ku tu ka pulet apus yang Assam itu myo de i em kam yo mo yung le i myo de i kacik i pun ha kadagam te we wa chna gele mut nang sai thau yong ga Meghalaya hai sai thau cha area yong ga Shillong Sabah ka share khat isla temot i negaliang yong i temot i kerpat i sarkar lar nang em ga lat yong sarkar usnya bahagi penseng mardar ya ga ni ga opos wa dai gi Assam chna gi dai thau nang to pat sule sarkar Meghalaya ga te kapte kular to ong nang wen tatip iti dam te bra kular na ai mot biang hi kular yang sarkar yang i tang wo ten sar bo mele iktena ikam no wan da bunsen i barabor sarkar Meghalaya yang itu rap dendet to rekam iklam to regai kam ikten da mot biang hi tang ga kam no wan rap duna kate to ga jing yo yang i ku chong sa chai ta cha bordar sta Kumshi benta ban pensyai ki nong shong dukan haki tany upper Shillong nakaliang ka kenhun nuksa na rempe ringkat ka jinge trailang bat ki bor badai pe ya ka tany bakentup yu BDO ba PT pasa Dr. Rio E Bok Lingdo SMHO Shastri Memorial State Dispensary Laimer upper Shillong W Nong Neng Officer in Charge Jalupara Outpost Rang Bash Nong Nongse Balaki Star thank you Kidukot ka COVID committee jong ka Shillong nongse bat ki volunteer ki lapan long ka program ya mirjing mot halor ka tika ya da COVID-19. Ibalawan ai jingkran hagani ka sngi ilong Dr. E.L. Karmuti. Hagani ka sngi lawan ban ya shim bentari ki nong shong dukan haki tain kenton. Habakran hagani ka sngi nakaliang i Dr. Karmuti ila ai shibun ki jing pensyai ki bayadei bat ka tika COVID-19 bat kintu ye baro bakin namnget haki Khubor hamsaya Henry ban shlur bat ban ai ketika namar ka jingyap kam dei hakikti jongi kibrio nakaliang irang bash nong kanong serwila kentu ban wan chakmat ban ayo tika nakaliang ikong queen si thank you inong ilam jong ka group nuksa na rempe ila itu ya ka jingshem jung ihi bakumnu ila yo ya kanika jingpang Henry ila klan batru ila ong bangi dei ban klan haka jingmu jingperkhat ru bangin nemting than yakni ka juk ka program lapan long ru ha umlingka nakabaya shim bentar ki nong shong shnong ringkat ki nong penyat shnong ki bakentup yorang ba shnong ka umlingka uba tre ki lak lakyang secretary shnong ba Delius Marbanyang secretary COVID committee Belantian Maulong lingba ka ni ka program lai iba bun ki dang artatien shwa ka program Henry hadin bala juba bi ki jingkili bala bo ki nong shong dukan la sakhi ya ka jingkwa jongki ban aitika Ilai merimot patiniga COVID team na nokse ingkat dari orang basino bangi snow don kita kejini snow ki haka imlang kesala kamtam hanlai hanokse ini nama sipor nilai syong haki yang tanyus nilai don haki yang kisiam ila nilai suku nilai yo amat kata but nadia nanta idas isolation siya ka COVID team kabalala but ihiro ki paipa si bangilais no tailang tegaman tegeding kaba nilay pomu ya ka chimpaniay ka Shillong ka khawara rowe hakani ka po na small ban atule ya kaisya idong shom dukan hanle ibalay wan hakani ka po ban ya singa ngamdam kam namanga ngamdaday kan ka doktor Doktor dan ilaja pensyai mentah, kain kabalik dan ilang basnong jadi kaporo, wat kesalan berem doba. Nala poi siye di kunta lo kunta. Ya, kain kabadan kam, kelai henne. Yimde tu merah ni dan tak pada hasil ni. Dan kam mungkin hindi lah nak hari.
Ia dan para khasi ini kale ke ai cik ya ke chok hai ase te ia umna ka group ka chungi I dan kita ka cingkit ka cingya small para bro nama phedan phe syong kini kitu panang ne kumla kren haswa ba banthia cingkit na kitu ki bangpat ai inject ro kalong ka ba kalong apa kini jana ta ka da na ke pa je bi we ki basong ki madal ki basong hati ki basong hamang noro ini simki ya kan ni ai inject na magating ai injection kalong ka banya da ya ma tong simya ye ki paralok ba khamtam ye mei pa mi ye pa ye ki so ki kon ni wa pidon yen ye ki kon intention dan jo he ki badan haki ye siam kalong tinga da ki ni Joginiki, Asha, Joginiki, Barafaki frontline is moving in Alpulesi Shayaki, Bakiro, Pomagani Kapor, Nasai Makiki Asha, the other eye infection, the Dakim Art and Arthritis, the Kiwamina, the other. They are not that, to be way, Barafaki name, Himdeva. How had not keep our own ya, he don't keep back. Yen, negative Jaka, Kilay doctor. Kita kita dangi kawan, bang, ya kata awak sudah kita ni nak sebab jarak yang ada bersumbukan, mau lari air injection, yang kita dangi kawan, mau fikir yang ada ya, le si doktor. Ka Environment Coordination Committee ka bahap hapo ka Shillong ilaka Sutunga bat ka dor ba Shillong ka lali ai ka jingtho show Deputy Commissioner jong ka East Janta Hills District uba I Karmalki ya ka jingmi bon ki cook factory bi an ha East Janta Hills District kani ka kunhon kala karpad DC ban shim khya ban pinsange no ye kini ki cook factory bi an ki bam don ya ka environmental clearance namar kini ki factory ki pinja khlia ya ka saudong saukun jong ka mariang bat ka le air jakhlia baktai ka koi ka khya ki nong shong shnong jong ka ni ka than ila sitom badlamat yang ini baro bak bangilap tang sudah kendai beji menme ne habis beji menilap yang smart itu bangimla suban ring mensim long kini kelong ke bama ngitip baya carbon monoxide kelong bama baya ke in jongi but ke bangilap untalada kitrikam kini go baro kumba kilayo ya ki certificate ne ya ki clearance certificate na ka single window agency ke bamut ngila im kum hapo kitu ki concentration kam ka jemu ke jing im ke jongi kam don la we shu ba ke ngila ba ki ni ki ko ki peni be ki dem da filter na ne kem da pengkhoi mana ne kem da le ki treatment ba ke ngila baru kakum ki notification ba ki guidelines ki ba ai na ka Meghalaya State Pollution Control Board ngilap baki de bambu ya ki distance happening ke jingjinga yang ki ngilap baki don ru ki ku ki baburi bren boxno ngitu commission lata ke la yo umbalat li ki our cleanest village hapo is Janta Hills District kumju ke molang maliang kala yo cleanest village but nati pa chibon ki awar pa kalalong ru ke we ka Shillong wala ponam ha ba ngkiu ya ka mariang ke jingbha jong ka mariang baki ding kisai baki lungkiwa bari lati pa shibon ka pertheu ka lati ya ka Shillong maliang henry dini ki ku kala snam ta hak mat jong ni Shillong kamu ka jing khmi ganti jong ki khun ki ti jongi ya kala we ke jingba kala mun kala don iladu ya ke jingkermen tinna kata daw lengpa kini yo iba ngi la khim step yo iba ki tin ying lap ba ki sop da ki ta ki pum ki beyong but on dala wan uslap ro yo uslap beyong no kata ka jing kendit ke basakhe ende ka kum ka statistik bangila yo ban le survey namangi ke komiti ngila tangga kumba kasam teli bala tre imat ada kini ki tre hadu kumba ila yo I haki khubor ba pero da ki sapo sanko teli ke umut kini kemun ke jing im ke jongi hapo jong ke ilaka particular ni hapo ilka stomahi kemun kamdon ju inang ta kadau ngar patru ya ki badon ya ki bor sing bha ban pit lani ban siolem lani ban siol ngiru kini ke jing pat jongi ya chief minister ru khamtam ban le ya ban kam habede ba kini ki illegal coke mining aki illegal coke factories ani ya kini ki belong bi ai bambat yo ya ki court islam kumleshibun badagi di Khubor ngila posha bekut tat hadu bengini syambiang kumleshibun